Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitkyrha. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitkyrha Roots. Wan wan phi bad nga, ngin ïa leit peit ka jia aïu re aïu hangtai ba ïalum ki briew. Wat sngew ei ei mo, nga kren set khmut namar ba nga ba ïong khlieh te phi. Ki bun bha pleng kita ki briew kiba wan peit kai hangne ha khmat ka trok ba saw. Peit, don ba leit kiew te hangte hajrong trok. Ite i bah i bat bad ka microphone. Nga la tharai ba i mut ban rwai te phi. Bad kine ki paidbah ki la ïa ap shitom naduh mynne. Oh, em phi u khlem rwai. Hynrei u pynbna jingpynbna. U ong ba phin sa ïohi ïa kaei kaei kaba kyrpang kaba phim lah ban ïohi man ka sngi. Te na kata ka daw, thap kti baroh ban pdiang sngewbha ïa ita i khlur. Ine hangne i la wan. I leit kiew kumno mo ha kata ka trok kaba jrong. Ngin ïa peit kai mo. Wei, ar, lai. Wow, phi ïohi. U la kynthih shatei shajrong da kata ka bike. Utei u nongpynïaid u la ong, ym pat biang tang katto. Hap kynthih shuh shuh shajrong mo. Ban pynïap bieit ïa kine ki paidbah ba wan peit kai. Bad ban pyni ba phi lah ban leh ïa kaei kaei kaba kyrpang. To kein ngi ki paidbah dang ap. Wei! U pyrta paidbah, phi dang kwah ban ïohi shuh. Peit mo, in sa kynthih shatei shajrong trok na kane ka liang. Hooray! U nang pynïap bieit phi ïa ngi ki paidbah. Khamtam lei lei ïa ki khynnah rit shynrang. Mynta pat un kynthih nangne na jrong shathie shapoh. Bad wut wut un sa kynthih biang shajrong. Sa peit mo, katba nang mih ki por, un sa nang pynjrong ïa ka jingkynthih. Kat haduh ba un da kylla khongpong hangtai ha suiñ. Peit, ki bun bha ki khynnah rit shynrang ba phah rah ha tyrpeng ki kpa. Ki ïarah kti baroh shajrong khnang ban pynshlur ïa u nongñiah bike ban kiew shuh shuh shatei shajrong. Phi ïohi, u ñiah bad pyllait ïa ki kjat. Peit bha mo, ngan pyni da kaba pynsuki. Wow, u triem bha phi. Na kata ka daw ba bun ki nongpeitkai ki ïa ring video. Bad katba nang ïaid ka por, u nang kynthih shajrong shajrong. Peit mo, ki nongpeitkai, pat khyllung, pat khynnah, pat tymmen, ki ap triang ban peit. La un kylla khongpong hangtai halor suiñ. Ïa kaba mynta te ki dang kwah ba un rah ïa ki kjat shajrong. U ong pynsawa sur shuh shuh ba nga dup shlur. Nga tharai ba wat lada u la triem makna, u dang tieng phi ïa u shu bakla kumno kumno. Mynta phi ïohi u la pynkhreh bha shuwa ban kynthih khatduh imat. Kane ka dei ka por ba baroh ngi la ïa ap. Ni nga la sngewsyier lang pynban ma nga te phi. Oh, peit, u la leit kiew u nongpynbna. U ong ba ka por ka la dei ïa u nongñiah bike ba un pyni ïa ngi ïa kaei kaei kaba u lah ban leh kaba kham kyrpang. Da kaba kylla khongpong bad ka bike hangtai ha suiñ bneng. U la pyrta, ki paidbah baroh ki la ïa kloi ne em? U ong ngan ñiew wei, ar, lai. Wow, u la pynïap bieit phi ïa ngi ki nongpeit baroh. Ani, u la sngew lait mynsiem phi ba u la lah ban kylla khongpong bad ba u khlem hap nalor ka trok. U la ong de, khublei shibun ïa phi baroh kiba la wan ïa peit kai. Te tang katto shaphang kato ka jingkylla khongpung ha suiñ bad ka bai, bad nga kyrmen phi la ïa itynnad. Te bye bye. Sa ïa shong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laitera Roots. Bye bye.